Ko hynmen ko para, to ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid na ka bynta ki ïing ki sem jong Rosemary Marngar bad Bastamen Tyrniang, kiba ym don khun, la khlad baroh hynriew ngut ki khun kaba ki la ïoh. Ai U Trai un nang kyrkhu ïa ki ba kin ïoh khun da ka jingai U Trai. Duwai na ka bynta ka jingjahthait bymjukut jong Baby Ryntathiang. Duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Kusila Wajri, na ka bynta ka jingsuk, na ka bynta ka mynsiem ban map. Duwai na ka bynta Cecilia Sangriang, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah namar i don ha ka hospital. Duwai na ka bynta Jocelyn Marvein ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Duwai na ka bynta Ethaniel Lamare ba sdang ïa ka exam mynta ka sngi. Hymn number 61. Kam jan sha ngi Trai, kam jan sha ngi. Ngam shem jingsuk ha pyrthei na lade. Na pdeng nga mih na pop ban ïalam. Sha me nga phai ban ri kren ban shongthait. Sha me nga phai ban ri kren ban shongthait. Kam jan sha ngi Trai, to khot ïa nga. Isynei u khun, ko kynmaw nongsiewspah. Kheiñ ba to diang ba map ba to biang. Ïa u khun ba jar ba pynphai leh jingjar. Ïa u khun ba jar ba pynphai leh jingjar. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi Saitjaiñ. Bad ngin nang duwai na ka bynta baroh ka jingthmu jong ngi, na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta ka thma kaba dang ïaleh da ka Russia bad ka Ukraine ba kan don ka jingsuk. Don bun ki jingeh katba nang ïaid ki sngi ngi dang ïohsngew ïa ki um shaphang ki ummat jong ba bun ngut ki khun ba lui lui hangto. Ai U Trai un nang pynsangeh ïa kane ka thma. Ngi duwai na ka bynta baroh ka jingthmu jong ka center. Bad man ka sngi Saitjaiñ ngi buh ïa ka jingthmu ban duwai na ka bynta ka Holy Redeemer Renewal Center Mawklam bad baroh ki kam ïalap ka ministry, ryngkat bad ki father, ryngkat bad ki co-worker, ryngkat bad phi baroh kiba ïarap bun mynsiem ïa kane ka center bad kiba duwai man ka sngi. Trai un kyrkhu ïa phi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Ka ktien U Blei ka pynkynmaw ïa ngi na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa, lada ngi don kata ka mynsiem ban ïatreilang bad U Trai, U Trai un weng noh ïa ka jingdum na ka jingim jong ngi. Un wanrah ïa ka jingshai ha ka ïing ka sem jong ngi, ha ka jingim shimet jong ngi. U Trai u la kwah ban pyntngen ïa ngi iwei pa iwei. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban isih na ka pop, naduh kiba rit haduh kiba khraw. ba U Trai u lah ban pyntyngshaiñ ïa ka jingim, ïa ka mynsiem jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, ngi long kiba duna har rukom. Map ïa ngi, sait khuid ïa ngi ba ngin long kiba khuid par. Nga palat ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ki jingleh khlaiñ, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ha ka jingïasuk, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. To ngin ïa duwai. To ngin duwai kyrpang kyrpang na ka bynta baroh ki jingdumut jong ka Retreat Centre Mawklam, na ka bynta ki father, ki sister, ki co-worker, ïa ki nongïasaid, bad baroh ma phi ki riewpaidbah kiba kyrshan ïa kane ka centre da ka jingduwai jong phi, da ka jinglum donation jong phi, don bun na pdeng jong phi kiba ïarap bun mynsiem ïa ka centre. Ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa baroh ma phi kiba don ka jingïeit ïa ka centre. Ko Blei Kynrad, me la ai ha ki ri-ngeit jong me ïa ka jingkyrmen bad ka jingkyrkhu ban ïai long barabor kiba koit ba khiah met bad mynsiem. To ai ba da ki jingduwai bad ki jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, in ïada bad bteng lynti ïa ngi ha kane ka pyrthei shong basa, haduh ba ngin da poi sha ka jingsuk bneng jong ka jingim lawei. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingpule na kitab Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong 58, ka dkhot 9 ter ter haduh kaba 14. Kumta ha khot U Trai un sa jubab, ha pyrta bad un sa thiah, nga don hangne. Lada phim leh bymhok shuh, phim kynnoh sngi, bad phim tla sang shuh. Lada phi ai pahuh ka bam ka dih ïa uba thngan, bad phi pynaram ïa uba shem lanot, hangta kin sa phalang kum ka jingshai ha ka jingdum, bad ka jingïong ngit jong phi kan sa kylla kum ka por shiteng sngi. U Trai un sa ïalam ïa phi barabor, bad un sa pynhun ïa ka jingangnud jong phi da kiei kiei kiba bha. Un pynkhlaiñ ïa ki shyieng jong phi, bad phin sa long kum ka kper kaba la ai um, kum ka umpohliew ka bym ju dung um. Phin sa tei biang ïa ka ïing jot kiba naduh mynbarim, phin sa tei halor ki nongrim kiba la bun pateng. Yn khot ïa phi u nongmaramot kynroh, u nongpynbha ïing jot. Lada phi ker ban ym pynkheiñ ïa ka Sabbath, bad ban ym trei ym ktah ha ka sngi bakhuid jong nga, lada phi ñiew ba ka Sabbath ka long ka jingkmen, bad ba ka sngi bakhuid jong U Trai ka long ka jingdon burom, lada phi burom ïa ka da kaba ker ban ym leit jingleit, ban ym trei jingtrei, ne ban ym ïalor nonghikai, hangta phin sa ïoh ka jingsuk ha U Trai, bad ngan kyntiew burom ïa phi ha khlieh duh jong ka ri. Ngan bsa ïa phi da ka Nongpateng u Jakob, u kpa jong phi, naba U Trai hi u la rai kumta. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm 86 ka nombar 771. 771. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. To ïathuh ha ki ba kumba nga long da shisha U Trai, U Blei ba im, ngam sngewtynnat satia ba u nongpap un ïap. Ngan kham sngewbha ban ïohi ba u sangeh ban leh pap bad ba un im. Ko Israel, to keiñ noh ban leh bymman. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ïa me Trai. Hadien kane U Jisu u la mih shabar bad u la ïohi ïa uwei u nongkharong khajna uba kyrteng u Lebi ba u shong ha ka ïing ap khrong. U Jisu u la ong ha u, to bud ïa nga. U Lebi u la enjoy, u la ïehnoh katba u don, bad u la bud ïa u. U Lebi u la pynlong ka jingkhawai bakhraw ha ïing jong u na ka bynta u Jisu. La don shibun ki nongkrong ka janah bad kiwei pat ki briew kiba ïashong bam ryngkat bad u, bad ki. Te ki Parsi bad ki stad daiñ jong ki ki la kñium ha ki synran Jisu. Balei phi ïa bam ïa dih bad ki nongkrong ka janah bad ki nongpop? Ki la kylli. U Jisu u la jubab ïa ki, kiba koit ba khiah kim donkam ïa u nongpynkhiah, hynrei tang kiba pang kheiñ. Ngam shym la wan ban khot ïa ki bahok ba kin kylla kaba mut, hynrei ïa ki bapop. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa U Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Katba ngi dang don ha kane ka aïom kaba khuid kaba kyrpang, U Trai u tyrwa ha ngi ïa ka lad ka lynti ban long ki khun kiba kynsai jong u, ban long ki khun kiba laitluid na baroh jait ki jingeh ha khmat jong ngi. Bad ka ktien U Blei ka khot ka wer ïa ngi iwei pa iwei ban long nongmaramit kynroh bad nongpynbha ïing jot. Nongmaramit kynroh bad nongpynbha ïing jot. Kane ka dei ka jingkhot jong U Blei ïa ngi baroh kaba man ka khyllipmat. Kane ka long ruh ka jingkyrmen ïa ngi. Hato ngi lah ne em ban long ki nongmaramit kynroh? Hato ngi lah ne em ban long ki jingpynbha ïa ki ïing jot? Kane ka long ka jingkhot jong U Blei ïa ngi ha kane ka aïom Lent. Ha kano ka dur ngi lah ban shna, ngi lah ban pynbha, ngi lah ban pynbha ïa ki ïing ka sem jong ngi? Hangne ka ktien U Blei ka ong ka don ki ïing jot, don ki kynroh kiba dawa. Mynta ka bor U Trai ka wan sha ngi ban pynkhiew ïa ngi, ban kyntiew burom ïa ngi, ba ngin dup lah ban shna ban pynbha pat ïa ki ïing jot. Nongmaramit, maramot kynroh kiba kongsan ha ka jingim jong ngi. Bad ban long ki nongmaramot kynroh ngi donkam ban pynbha ïa lade. Ngi donkam ban long ki khun kiba kloi ban map. Ngi dei ban long ki khun ba kloi ban isynei. Ngi dei ban long ki khun kiba kloi ban kheiñ noh ïa ka ktien ba sniew na ka jingim ka jong ngi. Ngi dei ban long ki khun kiba leh khuid ïa ka Sabbath. Ngi dei ban long ki khun kiba burom ïa U Blei. Ngi dei ban long ki khun kiba kohnguh ïa ka hukum jong U Blei. Ngi dei ban long ki khun ba don burom. Haba ngi ïaid ïa ka lynti jong U Blei, U Trai un sa pynlong ïa ngi ki khun ba don burom. Mano ban ai burom ïa ngi? Ba dei U Blei. Ha ka kti jong U Blei don kata ka mon, ka bor ban pynlong ïa ngi kiba bha. Divine favor, divine favor, divine love. Ym dei ka jingïeit briew, ym dei ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei, hynrei U Blei u dei ban sngewbha ïa phi ban long ki nongmaramot kynroh, ban long ki nongpynbha ïa ki ïing jot. Bad ban long ki nongmaramot khynraw, U Jisu u ong kumno? U la ong, nga la wan ban wad ïa kiba pop. Nga la wan ban wad ïa kiba pang. Ngam shym la wan ban wad ïa kiba hok, U Jisu u ong. Haba ngi sngewthuh ïa ka pop, haba ngi sngewthuh ïa ka jingtlot, ngi dei ban sngewthuh, hooid, nga long u briew, nga long ka briew ba dap da ka jingdum. Ka jingim jong nga ka long ka ïingngit. Na kata ka jinglong ïingngit, ka ïingngit, U Trai un sa wanrah ïa ka jingshai ba ngin long kum ka shiteng sngi. Shiteng sngi ka long ka sngi kaba phyrnai tam haba ngi kheiñ ïa ka sngi. Ka shiteng sngi ka long ka por ka shit. Ka shiteng sngi ka long ka por, ka sngi ka don pdeng duh. Bad U Blei u ong kumno? Lada ngi kloi ban ïai ryngkat bad U Trai, lada ngi leh ïa kaba dei, ba ka don ka jingshai kaba palat ha ka jingim jong ngi. Ka jingshai kan tyngshaiñ halor kiwei, nangta ngin sdang ban long nongmaramot khynraw. Nongmaramot khynraw dei ban peit ïa lade shimet. Ngi dei ban peit ruh ha kajuh ka por ïa U Blei ha khmat jong ngi, ïa U Jisu. Ngi ïohsngew na ka gospel, U Jisu u la khot ïa u Levi, u Mathaios, u long nongkrong khajna, bad u dang pynjot ïa ki ïing jong ki Israel. U long nongpynjot ïa ki ïing Israel. U long nongpynbha ïa ki ïing jong ki shipai Roman. Hynrei U Jisu u la ong, wan me kloi, ngan pynlong ïa phi nongmaramot khynraw. Ki khynraw jong ki paid Israel ki la twa namar ym don kiba kloi ban kyrshan. Bad U Jisu u la ong, ale Levi, wan bud ïa nga Levi, ngan sa pynlong ïa phi nongmaramot khynraw. Bad u Levi u la kohnguh. U Levi u la kohnguh ïa U Jisu. Haduh kata ka por ha ka jingim jong u, ïa baroh ki kam kaba u la leh ki long ki kam ba jot. U la long uba pyntawa bun ki khynraw jong ki ïing ki briew. U la leh beiñ bun kiba duk. U la pynjaw mad ïa ki ri kynthei. U la pynmong ïa ki khun ba lulu, ïa ki khun swet. Namar um dei u briew uba ïeit bad uba ïohi jingshai. Namar ka dohnud jong u ka dap da ka jingdum suda. Hynrei U Jisu, ka jingshai jong ka pyrthei, haba u la ïaid haduh ka lynti jong kata ka ïing ba u shong, ka jingshai jong U Jisu ka la tyngshaiñ ïa ka dohnud jong u. Bad u la ïohi ïa ki pop jong u. Bad U Jisu u la pynkoit ïa ki jingpang jong u. U Jisu u la ïarap ïa u ban ïohi ïa ki jingsniew baroh. Bad u la sngewthuh, lada nga ïai shong hangne, ngan long u nongpynjot ki ïing ki briew. Ngan long u nongpynjot ïa la ki para jait jong nga. Ngan long uba nongpynjot ïa ki para briew jong nga. Hynrei lada nga lah ban mih na kane ka kamra ba dum bad bud ïa ka jingshai jong ka pyrthei, ngan kylla long kumno? Ngan kylla long nongmaramot khynraw. Ba ngan ailad ïa kiwei ruh ban ïohi ïa U Blei. Ngan ailad ïa kiwei ruh ban ïoh jingïada na u bymman. Bad u la kylla long nongpynbha, nongpynbha ïa ki ïing jot. Lyngba ka jingthoh bakhuid u la ai ïa ki briew ïa ka khubor babha. Lyngba ka jingïalap jong u, bun ki briew ki la laitluid na ka jingdum jong ka pyrthei. Ko hynmen ko para, katba ngi dang shim mynta ha kane ka Mass kaba khuid tam, Ngi donkam ban puson ïa lade, phi ki longkmie longkpa, phi ki khun samla, haduh katno phi la long nongmaram ba kynroh ha ïing jong phi, hapdeng ki para samla jong phi, hapdeng ki para longkmie, hapdeng ki para longkpa, hapdeng ki para khynnah. Hato phi lah ne em ban rah, ban wanrah ïa kane ka jingshai ka jong U Khrist? Ka jingshai jong U Khrist kan pynkoit ïa kiba pang na pdeng jong ngi. Ka jingshai jong U Khrist kan pynkhun ïa ki nongpop hapdeng jong ngi. Hato ngi lah ne em ban teh ïa ki ïing ba la jot? Lehse, katba phi dang sngap ïa nga, phi sngewthuh ïa lade, ka ïing jong nga ka long kaba jot. Namar nga u rangbah, nga ka longkmie, nga u khun samla, ngam shym la ïaid ïa ka lynti jong U Blei, ngam shym la shahshkor ïa U Blei, ngam shym la shah ïa ka jingshai ban rung ha ka dohnud ka mynsiem. Mynta U Trai u khot ïa phi, ale bud ïa nga, lada phi bud ïa nga, phin sa long nongmaram mut kynroh. Phin sa ïada ïa ki jaitbynriew, phin sa kyntiew burom ïa ki jaitbynriew, phin sa kyntiew burom ïa ki ïing ka sem jong phi. Lyngba jong phi ka ïing ka sem kan ïoh burom. Lyngba jong phi longkpa, ka ïing ka sem kan ïoh burom. Lyngba jong phi ka longkmie, ka ïing ka sem kan ïoh burom. Lyngba jong phi ka khun samla, ka ïing ka sem kan ïoh burom. Ka burom jong U Blei kan long ka khaspah jong phi. Pynkit kat shaba phi leh ïa ka burom jong U Trai, ki briew kin ïohi ïa ka burom bad kin ong da kaba kdew ïa phi, peit une u khun, kane ka khun ka long nongmaram mut kynroh na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi, na ka bynta ka balang jong ngi, na ka bynta ka imlang sahlang jong ngi. Kane ka dei ka jingkhot jong U Blei ha kane ka por jong ka aïom Lent. Ko hynmen ko para, peit ïa ki ïing ka sem ba la jot. Pynbha pat ïa ki ïing ka sem ba la jot da kaba ïaid ïa ka lynti jong U Khrist, da kaba ïaid ïa ka lynti ba tyngshaiñ jong U Khrist. Ha ka dohnud jong U Jisu ka don jaka na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Namar lada phi sngew pop, lada phi sngew shyrkhei ha ka jingim jong phi, lada phi sngew tlot ha ka jingim jong phi, U Jisu u ong, ko khun, phi don jaka ha ka dohnud jong nga, namar nga la wan ban wad ïa phi kum kine ki khun kiba jot, kum kine ki khun kiba don ha ka pop. Hato phi long kiba pang, phi don jaka ha ka dohnud jong U Jisu? Hato phi long nongpop, phi don jaka ha ka dohnud jong U Jisu? U ïeit ïa phi. Lada phi ïatreilang bad U Jisu, lada phi kloi ban shahshkor ïa u, lada phi kloi ban mih noh na kata ka kamra ba dum, na kata ka jinglong jong ka jingdum, na kata ki pop kaba phi im, un sa pynlong ïa phi nongmaram mut kynroh. Un sa pynlong ïa phi nongpynbha ïa ki ïing jot. Ko hynmen ko para, to ngin rai mynta ban ïatreilang bad U Trai da kaba ïehnoh ka jingkhuslai jingim jong ngi ban pdiang ïa u jingshai jong ka pyrthei. Ko Trai Jisu, me long U Blei jong ngi. Me kwah ban pynlong ïa ngi iwei pa iwei nongmaram mut kynroh, ba ngin kohnguh ïa me, ba ngin ïaid ryngkat bad me, ba ngin pynbha pat ïa ka jingim jong kiwei, ba ngin long ki dak ka diengshim jong ka jingkoit jingkhiah ïa kiwei. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ngin phla ïa ka jingngeit jong ngi ba U Trai un pynlong ïa ngi ki khun kiba laitluid. Nga ngeit ha U Blei Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, U la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmih pat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Shim ka nambar 382. 382. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai u pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom, ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Trai, ngi wanrah ha me ïa une u kpu bad kane ka waiñ, kiba long ka jingkñia jong ka jingïaroh ïa me, khamtam ha kane ka sngi ba ngi pyndon burom ïa ka Maria, ka kmie jong u Khun jong me. To ai keiñ ba kane ka jingïakylliang jong ka jingai kan ïarap bad bteng lynti ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar me la ai ha ki khun jong me ïa ka por ba kyntang ba kin dup lah ban pyntip mai bad pynkhuid ïa ki dohnud jong ki. Ba kumta, ynda haba la lait na ki jingkren jong ki jingsniew, kin lah ban kyntait ïa kiei kiei bymne jong kane ka pyrthei, khnang ban ksoh ïa kiei kiei ba ne junom. Bad kumta, ryngkat bad baroh ki angel bad ki riewkhuid, ngi ïaroh ïa me, katba khlem sangeh ngi pynbna. Bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki kpa, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Wai Hosana sha jrong, wai Hosana khlem kut, wai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Wai Hosana sha jrong, wai Hosana khlem kut, wai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ba U Trai un pynroi ïa ka jingpynshlei halor jong ngi, ba ngin dup long ki nongmaramot kynroi ha ki ïing ki sem jong ngi. ïa ki ïing ka sem ba jot, ïa ka jingim ba jot, ïa ka jinglong kaba sniew, ba ngin long ki khun kiba dap da ka bor U Trai, ba ngin ïeit shitrhem ïa U Trai, ba ngin shakri shitrhem ïa U Trai. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingshakri jong ka Holy Redeemer Miwa Center Mawklam ïa u paid jong U Blei, ba ngin dup lah ban kam shakri hok, ba ngin dup lah ban ïarap ïa ka jingim mynsiem jong ki briew. Ngi duwai na ka bynta ki father, ki sister kiba trei hangne, ïa ki co-worker jong ka center, ïa ki nongïasaid. Duwai ruh na ka bynta baroh ki khun kiba ïarap sbun mynsiem ïa kane ka center haduh mynta, bad kiba dang ïarap ruh ha kine ki por. Na ka bynta ka jingsbun mynsiem, ai U Trai un nang pynshlei ïa ki baroh, un nang pynroi shuh shuh ïa ka jingpynshlei halor jong ngi, halor jong ngi, ba ngin dup ïatreilang na ka bynta ka burom jong U Trai. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi die na kane ka kuri. Ngi pynpaw ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me. Khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïarap bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai da ka jingngeit na ka bynta ka jingbha bad ka jingkyrkhu halor jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka Holy Redeemer Renewal Centre Mawklam, na ka bynta baroh ki ministry jong ka, na ka bynta phi baroh kiba long ki nongïarap baspun jong kane ka centre. Ai ka jingthmu jong phi baroh nang seisoh. Ai U Trai un nang kdup ïa phi da ka jingim, kumjuh ruh ïa ki co-worker, ïa ki father, ïa ki sister, ïa ki nongïasaid baroh jong ka centre, ba ngin dup lah ban pynïar shuh shuh ïa ka ministry jong ngi da kiwei pat ki tnat, ba U Trai un wan poi sha bun ngut ki khun ban dup pdiang ïa ka jingshai ka jong u. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, ka wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingmap jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi jingkhang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ka sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa ïnguh markylliang. Ha khmih u Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. malang ïa ngi. Ngi la ïoh pdiang ïa me ha ka met bad ka snam. Bad ngi la thrang ïa me ha ka khapiew riewngeit siem. Ko Jisu ba ïeit, me la wan sha ngi iwei pa iwei mynta. Ha ngi ki nongpop, ha ngi kiba pang kiba shitom. Namar dei ma me me la ong ba me la wan ban wad ïa kiba pop bad ïa kiba pang. Pynkhuid pynkhiah ïa ka met bad ka mynsiem jong ngi. Long ïa ngi ki kur kiba laitluid, ba ngin long ki nongmarom bad kynroh, ba ngin long ki nongpynphah ïa ka ïing jong Jisu. Kner halor jong ngi ïa ka kti ba sbun jong me, ka kti ba pynkhuid jong me, ka kti map ïa ki pop jong ngi, Jisu. Na kata kajuh ka kti kaba me la piar halor ka diengphna ban pynim ïa ngi, pynim ïa ngi, pynim ïa kine ki khun baroh mynta. Pyllait lut ïa ki na ki pop jong ki. Pyllait lut ïa ki na ki jingsngewsih jong ki. Pyllait lut ïa ki na ki jingpang jong ki. Pyllait lut ïa ki na ki jingtlot jong ki. Ai ba ngin long ki khun kiba mih na ka jingdum, kiba kloi ban ïeh noh ïa ka jingdum, ba ki kloi ban ïeng noh ha kata ka bor jong ka shiteng sngi ba phyrnai, ba khluit, ba shitrhem, ban ïalap ïa ka khubor babha jong me. Khamtam eh ha kane ka aïom Lent, pynkhuid phar ïa ka dohnud ïa ka mynsiem jong ngi. Pyllait lut ïa ki ïing ki sem jong ngi na baroh jait ki jingsniew, ïa baroh ki daw kaba pynjot ïa ki ïing ki sem jong ngi. Pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang, kiba thiah ha ki hospital, kiba thiah ha ki ICU. Ai bor, ai bor, ai bor Jisu ïa ki khun kiba don exam, ïa ki khun kiba la kih ka sngikha, ïa ki khun kiba sngewsih, kiba jynjar. Ai bor mynta. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Pynjah ïa ngi, pynkhuid ïa ngi. Haleluya, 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 haleluya. Leh kam phylla halor kine ki khun, halor ki jingpang ki jingshitom jong ngi. Jisu, Jisu, Jisu. Pynroi ïa ka jingpynshlei jong kane ka center. Pynroi ïa ka jingpynshlei jong baroh ki co-worker, ki father, ki sister. Ba ngin dup lah ban ïarap sbun mynsiem ïa ki paid jong me. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Ko Trai, ngi bsa kmen ba me la ai ha ngi ïa ka Ïukharist bakhuid da kaba me la bsa bad kyrshan ïa ngi ha ka lynti sha ka jingim bymjukut. Ïarap ïa ngi kiba kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti ba ngin lah ban wan shisien ka sngi ban ïoh bynta ha ka jingkhawai bneng jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Hymn number 58. Ko hynmen ko para, lashai ka sngi U Trai jong ka Lent kaba nyngkong Ngi ka Mass bakhuid lashai ngin pynlong ha ka por 6:30 mynstep. Ka Mass lashai kan long ha por 6:30 mynstep. Te ngi sngewbha sa ïathuh lem ïa kito kiba bym lah ban leit sha ïing mane na ka daw jong ka jingshitom ba hap ban thiah ha ïing, yn bynta ha kane ka Mass kaba 6:30 mynstep. Nohsngi ruh kan sa don ka jingduwai ha ka por 2 baje. 2 baje nohsngi don jingduwai, jingmane sakramen bad jingduwai pynkoit. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.